UMLA kamolai constituency ba proses ti sokme hakasisa jain ka atrik yong arjar arpuar ulasam tiar set tiar tiu saki khasan tili ki dong ki bodan hamolai nong kwar bala IT apalau jong basic school molai nong kwar ka jingtmu UMLA ban sami kini ki tiar bakan thup ki khieu ki ketli dabar bat ki wei ka long bakin la ban penon kam ki ha ki jingja busungsi kum ha ki kam yabriu bat ki laru ban penon kam ha ka kam khawai dawai bat ka shong ha ka jing start ki rang ba dong ne ki senglong me ki ba penya ya kini ki tiar ha ka ni ki jing sam la don lang ru astan rang ba shnong ba wan seng jerwa ubadeiru working president kamolai constituency progressive forum ba welbon rambai ubadeiru wastan rang ba shnong secretary shnong ba Sylvester Mawyong ba Frankie Masa secretary ke MCPF kilong kemi bat ki wei ha ba ajingkran ha shwaban sam ba piji sok mi ulapan paw ka jingkman bo yo ban sam ki kitiar nak banta ka jingbet jingbyang jong kidong baro ha nong kwar ulapan paw ka jing sokhia halo ko ha block 3B bat upen tip saka jelang bo khuslai ba bai dei bat kani kumtaw la rai ban mangno nakai mali skim jong u ban pendyang ya kani bat block pen tip ru nak banta ka block khalai ba sen kin sayo ya ka kor hayeng ni house connection namar ya kani ru ulabudin bha habai dei ba kachingjit no khman nak banta ka election arajar arpulai ba piji sauk me ula kantui ba bakin pusan bat perkhat ba yanu kinjit namar kani ka dei ka kam ka bakhia ba namar ba baro ka song hapai ba yanu ki bet ban long amali ki jongki kasnong nong war la he rong hasan ki blok hasan kirang badong kino kam jong ki dong ki labun nges kam ki se shong kin se perkhat kasnong ngas perkhat yanu ba khambiang balong urang ba ban kid ban ba naga banta jong snong thau hi bro kwe kinong sok snong ni nong kwar ki hap le ha ban pe ki rang ba ki ban kit ban ba na snong thau jong hi nama kan ni snong la he ba hatu kata kata ni so kamen na do apor man shwa hatu kan sngi menta ka jing suk ka do na por nong kwar ka jing teli ka do na kwar ka jing dong kwe ka do nong kwar paro rang ni apo snong ni so kamen bari scam ni na community ya ka jing teli jong snong nong kwar naga yang ka hi awan menuru udah ujonga bener dekat banga kemudian ke jing ong bo o ke tulong kemudian jete kemudian jing jan ni kum tai rei aba kasnong ka jiet aba ka proof ka jiet ngini terengkap namta ka jing bit jing biang hai ni por ibasa ka scam ka ki komedi ka syong perkhat pada ka joko por scam apring jong ni scam kirang ka jingger pat ka liang jonga ngidon arbut ki dipti rang basnong nakal yang bermai ana baseng dekat ban jang sekati bagi wei ki depek ki depek ha ban penia ya kasnong thau ko badai kat bom paryo yorang basnong bobiang idon ni ko bata kita ki khiu ki pliang ni IT ki don khiu bagi khiu biang nak bata jong kasandal ki blok ni IT la jong ki dia nam ta jingbit jingbiang hi jong kasnong thau hi pro ko wei bata ngi sok ben po nong kwar ni la IT ki la jong ki blok ini khiu shi ki la jong ki blok ki santek in ai lajan borok mendaki blok ke don la jong pikiar kita dia kebetulan kam mendaki don ko mene baseng bat kum jo dengan liang jong bambon bat nak ba badem besar kidon pada kiwi pada ki mendak jenon kam kidon ki surok kidon pada mendak ki nala kidon kiwi mendak skam kina bodin seperti mendak teng orang badong jong ke blok 3B hak pada bak nak pada jong ke blok 3B ke blok 3B hi ke ban nak dengan jungang kustai bah namar ba ka dupata hentam ki dusyong sin liang senit jadi ba kraus tie kampiang dan te ai ke kular nam dagi blok 3B ka hi 3B nakle jong ai la rai ban le ni skim jong ngin sependa ki sun poi ya po 3B ban tam te blok 4 kum tu ter sha si support ban poi si ga benda jong 3B nam dam song ba kraw ki porlok song stu liang de sha ni pisa yo ai ke tu tiba kam tam ru na blok khalai menegla don ro kirang pas kirang ba na blok halai bubu don dia mendarut bubu don maus pangka blok halai ka blok halai nam daga jong piru ka bagini yo ka de ka house connection ka wei bu tu yin ka bre bu tu yin ka bedan ponong war ko menta ka bam di kampiang pasien na ka de pi sabiang ka sono ka house connection bar biang ban pit ha ka bedai bar ka hapo ka yin ki sem so paro ki blok sabiang tiga to ki blok la kham dal ki dala la nong ki dang yo de blok khatlai ke nong wei ni blok ka bojen ja hadu kata de ya ni ro na ka de ka ngala bodin pat ngi seyo de ka ya ka po yeng house election na ka bada ka snong nong kwar ba jong ka molai constituency hi bro ka wei
Hakani sila yoru ya kejingkran na ba Wanseng, ba Frankie, ba Wellborn, ba Sylvester, ba Penyat ya kejingelang. Next camp ublay bulong prai no bu nang thao la ka chim sharp tu ya chim tai hok jampi ka chim kya jampi ka chim dot ka chim masim bokulu jampi ban yarap baduk sum khan pa khan jing apatir nga next camp la ka jini sai jamplay un ai jai ka chim job hau ajar prai khang ba thila ba tai kham as yu nam ta bermorai kam prai ka tok snong lai jingi am ta ha snong lai de ha ka jalai ba koi